Armur ki Kyrtong ka Voice of the People Party VPP u Dr Rusievan Shangpliang na Mawsynram Constituency bat u Bah Billclinton Wankhar na Sohryngkham Constituency kila Thep Kyrteng Ophis D C is Khasi Hills Shillong ban Iakhun haka election MDC ban 1 Haba kren bakila pathai Khubor u Dr Rusievan Shangpliang Kyrtong VPP na Mawsynram u laong watla udei u badang Thymmai haka politics ban Iakhun Pyrshah ya u sitting MDC hynrei u sngewskhem ban paidbah ka thong jingjop. Ulaong, Kyrtong ka Party VPP ka seng kaba beit si paidbah ban pan ka Jingkyrshan da ka basngoret namar ka Party VPP ka don Yakinongrem trekam na ka banta ka jai ban riu bat ka Jylla baro ka we. Ulaong artatin baki paidbah Jingkyrshan ya ka seng kumba kila le haki eleksyon MP ba lala. Kadbana kaliang Kyrtong ka VPP na Sohryngkham Bah Billclinton Wankhar ulaong balada un paidbah ka thong jong ka jingjop untrei shitom ban pentrei kam yaki mat balapan bena paidbah da ka party ban wanra yaki jingkela haka sensyar khadar. I, Dr Rusievan Shangpliang, having been nominated as a candidate to fill a seat in the 12th Mawsynram District Council Constituency or Legislative Council, do swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. But kini kalau ka barang successful lah barang. But kumang ila ju kren hilang barang mah. Bah bang iwan kumni kamut tambang wan ban Iakhun election. Ta kade ni Iakhun juga Voice of the People Party. Abang ni kumni khmat kalau bangin train nam tau paidbah ban ai di syakri nam tau paidbah. Te ngakum kandidat nam Mawsynram ni baka konstitusi jonga kadon Khubor kijing paidbah ki leit at kada wala ngadi un hikai ru kadi benta jonga pade ban syakri paidbah taka kedan ke bangadon de kene ka slat kala pli ngi nomba ka Voice of the People Party bangila ban ai syakri bakhamha ken makata Khubor kiliang pak nomor ba kumila ihi ka Mawsynram chua kade we ni ki konstitusi bla pau pha mi khmat tenre kini khindasnem bla leit kalau nun duko babon ki benta mal kata bangi ong ya ka isa dia la ne ka jing mah bomla ban roi kapar ka babon ni kilang pakhoi ndai tang si teng siliang mal kata ngi kam ni trei khamha nani smat namai paidbah ru nyok ni syakri ni wa ujiat ni wana kalian juga Voice of the People Party wana ka party ngilapan kre ikimat bagi thong kibang ide ban trei dia undang ila job imbu nanti tiap-tiap ikimat tiba thong tiba parti kala bu mesti kita dengan pelaj yang manifesto hari ni kisni kemenuan yang mentang nampak laban keren sipang kita marbangi supply manifesto dari penasung tu iba Voice of the People Party kami ban train nam tau paidbah kadi hi ka surjung paidbah di ngangit pinrai kita ki mat bangi supply menang tu tidak sutu ka komplikam jang ni ru larangi job akan election Bah Rusievan video buat Thymmai nak konstitusi mana kun yang lagi MDC try pihak banyak kun ru sitting try kadu kan no try pin job try nomor ni ha Mawsynram yang lagi buat Thymmai kakan no ka buat pin let cupai bah try ngoi kari kata ngang ada Thymmai kini kam politik semua nak nong hynrei we bing lami khmat midon kini sngewskhem bagi cikermen bau paidbah na ai Jingkyrshan ila i men hakani ga MP election katu paidbah mi khmat ban ai Jingkyrshan ka Voice of the People Party de la fikli kita ki boj jongi nimdon ki boj ki ba po ne ki boj ki ba long na kumni kumtai ri leit be paidbah nda ka mesim basngorit ban kerpar paidbah ban Jingkyrshan ni hakani jinglan ti jongi i train dam tau paidbah na ki Jingkyrshan sang mila ban ai syakri kum ona du mene ko bahatam paidbah kum syang imla ban len ndai kum ong pi paidbah menta ki sngtu yakni ka norim jong Voice of the People Party ilait nak bagi snow sepat banyak keren paidbah hari di Khasi ni kiwiru tiba ka Voice of the People Party ka yang nak tahu paidbah
Ini nomor Shillong kemat ini no. Hynrei ini menteri nak mentaki. Ya no ino rut bedi Bah Billclinton constituency jangi. Ini mendon ni artatian. Bang inyo Jingkyrshan na barohi kit khot jongka constituency. Sohryngkham bedi bat kaniga election MC kumla pempam tak sama. Ketika bangun train nam tak kamat thong cho party. Kidon sipun ki thong ya ke party kadon kamat ban train kum tangan selai ik engka ka thong ya ke party ke pur kamat. Ketika thong cho party nga mix kamat ban sakri hok yo paidbah. Ketai ketika thong cho party bangan ran deng khong ya ka bamsap. Ban wara action sakra ko sebab Dot kam ha man tengklai ke kumlang pam dan sekemat dot kam tengklai nang ta dengan selai ek eng ke parti keton ni kathong don kam sebuan ya ke ban kentio ya pok konsi brokwe kemangi i sebut ki cungtuna bukan pok konsi kata kalau Jingkyrshan ila don pau MA nak Party VPP kemudian balik eleksyon ru ila tristom dan sngewskhem ba lomba kanika jingkun cungi ngala pois kathong takkan long ke cingrap sebun nang ta ki long susnong pok konsi